hakmi wabahabat kabaitanat katno baki para kiesong lang hakabayaso kawai kalongom kajing selek kaba koridor halor kakhli kaba tuoi nakinyo temo kaba tuoi yakinyo temo aran ken kaba hiar kirimiang ki janjung u kumko umjeru harman kaba hiar halor kilom seon nama hangta ken utrai lo hukum ya kata ka jingkerku ka jingim ka ba hala kerta ken kani kalong ka jingkular ka jong ketien ka jong ublay shisha kalong ka jing koridor yang ibon kius ka yeng ka jong ublay ai ku blay barak ku dan kani ka pon pastor nok sarai gi teman besan kibot kibai ki dekot ng komiti balang bat barok kibedan kani ka por bat barok BOE ya kani ka program hak keteng jong Jesus Christ bolong try bat unong pun jongi pengingat udan rengkat bat ngi kumni ban siam kujing pentamai lengba jong kajing syakri nya u ngila pois ke ayam jong Christmas kajing roi kajing ki adai hibat kani ka por jong kajing wan long briu jong Jesus Christ chakani ka perthai ngini roi kajing roi ka life for ar jing roi life for ar tu wan fikireu ngai risa bat ngokmen Bethlehem mentayang ingo utrai pet akasing oi lakhayus ki angel tu wani uban mani ukris utrai ka jigroi balai puar Tuan pikireungen risabat snow komen syabet Bethlehem mentayangin ngu yutrai bet hakashing on lakayus ki angel tuan ya uban mani tuan ya uban mani tuan ya uban mani Duki pat baangal riwa jamban ya ro lingba bneng tu sawa jeng ya ro klem wan mentaha ublay buram sim tu tesek tuan ya uban mani tuan ya uban mani tuan ya uban mani ukre sutrai amen trangi aingu me blawan ban pen im koji Suyami kaburam ju nam nge ai kdim jong uko pa blawan pau hakado doan ya uban mani doan ya uban mani doan ya uban mani ngin nyalek sika por jo jing duai ba raswa jong tangan pule ya kini ki bentana ktien jong ublai ki dekat ki bangisyam kamanang kong nak kitab jong Isaya kalanong bakhandai bat nak dekat ke banriu bat ka ba nyo Isaya khandai handriu bat nyo kitien ki ongom ni namarangi la khayo khon la ayo khon hangi tiga jing sensyar kan long halor ka terpeng jong u bat an khot ika kerteng jong u ba phla unong selau blay bakrabor ukpa bam jukot us em ka jing suk kani rong ka jing
ya thol pa jong Isaya ya ke jing wan ke jong uta walong ublei hakadok bengikan mau man lakas nem ke jing roi ke jing sensyar jong u bot ke jing sup kanam kut syuk halor ke khet udabit halor ke hima jong u ya kaban penyeng ya ka bot ya kaban kersan ya ka da jing bisar bot da ka hok nadok menta bot halakarta ke jing set rem utrai ki pa kan pendep ya kane benta wa ar kalong nakalanong ka ban riu jong kitau Isaya kalanong ka dekhot banengkong bat ki dekhot basan hadok ke bafra henriu banengkong wat san hadok fra hagasnem bu se em Usaya ola yap ngalayo i utrai ba udah syong halor ka khet bajrong bat balapan kentiu bat ka jan sempiar jong u ka pendap ya ka temple tinggal ong kordet yang tinggal ong kordet yang namar ngalayap namar ngau beri wat tengit kirmiang sentur bangasyong apa deng upat lang bat tengit kirmiang sentur na bagi kemat jonga kilio i us e mutrai ki pa te we ni kita ki sarah ula her singa bot uranga barhem hakakti jong u uba ula syem da kanap na kaduan bat ula kata ek sentur jonga da u ula ongru hakmi kane kala kata ikir miang sentur jong me te ya ka jing bam hok jong me la weng no bat ya ka pop jong me la pen khoi no tinggal ya ngau ya ka jing sawau trai bo ong ngan pha ya no bat we ban lek na ka banta jongi tinggal ong nga hang ne to pha yang ngia pule ktien ke jong bule ke ni por ngia phai so bule ke jing tuai au bule wo khpa jing ba hap neng ngai ngo ime na kam ta ke por bangila ban kiu ke yeng ke jong me sisa kilong na ki jing is e jong me trai bam sum na bam do ingi kem bong ktien ke jong me man la ka step trai ki jing ke jing yai ne jong me ke long ke ba ne bat was kham na ka ban ta jong i wei pe wei ngila ban poi komunis ke yeng ke jong me leng ba jong ka faithfulness ke jing long yai ne jong me ke jing scam jong me haka por haka perthai ke bam don ke jing ai no ne haka perthai ke badon ke jing ki win perthai badon ke jing pang re mamme melong blai was scam haka perthai badon ke pop re mamme melong blai bam don pop haka perthai badon ke jing yam re mamme melong blai bam yam bamme ai ngi kita ki jo ki jing kular jong ke jing em bam jukut jong me habang inget ame bangi la ban sakri ame kum tangi wan ka jing ngau komen ska yeng ke jong me atrai bangi la on ke kum ne ban mane me kum ki khot jong ka balang ke jong me ka bam me seng ni penlong i ni jing seng hakilai benta hakini ki ski na ka benta jong ka ni jing long jong ka ni ka perthai ndrei kum ki khon ki jong me man la ka por bangi wan kan no jing seng bangi wan gi ma trai jing ker khu ki jong me kum tangi wan mana IT kene ka por ka khandiat samia tai da ka jinget ma me asgo sha skor jing duai ki jongi ba ma me ata me kran ingi leng ba jong ktien ka jong me ba me ata me pendap ingi do man sem jong me kum ta tra ingi la ban yo ka bor ban la ban sakri me ban tre kam ka jong me ban le ka no na ka ban ta ka puram ka jong me semi we pi we budon na ka ne ka por trai bar sim trai ya kita ro atai pun kerkhui kita ki bias ngau sa skon ki wei ki jaka leng ba jong ki kor ki bor bodan haki yeng ki sem ki jongi le si haki jaka sia jong ki le si haki jaka pang ki jong ki haki no ki jing sem jong ki atrai bakane ki jing seng ki jongi kan long ka ba em sem ka ba bor ka ba ai atrai ka jing kermen ya ka jing imbam jukut leng ba jong ki jing ki ki sem baro atrai kerkhui gitu bam la man poi na ka benta jo jing long temen jong ki jing no jong kamet jong ki na ka benta jong ki jing pang ka jing sitam ka jong ki atrai kerkhui la ka jong ka balang ro atrai nginang la atrai man pendep kam ka jong me ha ka no ka dor atrai kini ki jing long jong ne ka perthai sa ing ya atrai ai ka jing start ka jing nang man yo i atrai ki ai ki bingila ban le na ka benta ban penyar ka tien ka jong me ba teng ka jong me ban pen benas ki jaka baro leng ba jong ki no kilat bangi yo atrai yalam ru ingi ki ban la ban sim bentala matrai kam ko jong me la kan no benta bangi la ban sim kan no ko bor bangi don kan no sap bom na ai ngi atrai ngin long saki atiar ki jong me ngin long saki taki sakri ki jong me bam to ya atrai ya ki bam me la sim na kan ka perthai atrai
ban pen benai me bat pen toy nge trai pen long ngi ki don ke na ka benta jong ki we pat ki pam pat tip ya me na ka benta ka buram ko jong me tangi IT ya ki jing elam jo ka balang nang elam baro tangi ni o jing start na me kum no ban ni elam ka IT ye ki khot jo ka balang baro ta na do ki long ka mi ki long ka pa ki samla ki na trai ngin ya kum ka we ka kun hon ka man ni ya me hala ka jong ka benta bag me mla ai ngi ban pendap ngi dwai me ata na benta ju jing tre jong balang ki fair la ki long hang ni la ki long skiwe pat ki jaka tre jong balang atra ki ba shani ba skiwe pat ki jela skiwe pat ki ri leng ba ju ki nong tre ki jong me leng ba ju ki khor ki jong me atra ki ba mi skiwe pat ki jaka isna eta ban kudup da yalam me atra ki yo ka bor man pendap ka me ka ba me mla bo ki ikan mau atra ki baro hakmat jong me ni kapor tangi don sibon man kan hakmat jong me trai ngilaban don babon ki kentien re ma me trai mitip lapai ki ngi shu IT leng ba jong man se mo kho jong me trai open set bor ngi ya kan kapor ngi IT hakmat jong me trai blai watip baro bu ya sngo sa skor ki jing doi jong ngi wan hakmat jong me hakak kerteng jong Jesus Kristus nong pen em jong amen. Tak kena kapal dengan yo ai kijing pernah kiwi kam. Kaji sang contain lawai nang ni iban keren Mr. SL Karshie English service kapor sau buje ban keren Mr. PJ Beasley. Lasai ke jan mit mande kijing duai nak kabenta ka hospital mission ban pulia bat duai ikong eluza marbanyang hakas ngis balang kapanwan nginyo ka jingseng pediang balang pediang riu khot bat pelat suspension tikitu ki badai ban poi ban pendap igini ki benta sawa ban poi no kam kloi shwa kapor san chiteng so bahar ban penken mau la dadon ki bahinga samjpi ki badai ban pendap igini ki benta bakin poi kani ka sngi balang kumbalabo ka program nak kabenta ka jing rakhi Christmas mentau senam kalong kumni haka arpu sau terek nginyo ya ka jingeseng Christmas carol service belapan bet daga jingeseng samla jo balang hang ni hayeng mene bara compound yang mene hapo ka por san steng jan miet te kani ka jing sakri kan tup ya jing rai pan nginyo ru ya ka kubor lengkot nai teman besanti karbuli kaban bot nang ta ka de ka jingeseng midnight service kaban long ka por Katway Steng Jan Miet. Iban yalam ilong teman besan AS Majau, ban pulih bat duai artis dahar, nginyo ke jing selok lengkot, bat ngata kesedan ke jing duai, hapo ke jing yalam jong caman. Ka program pat nam ta jong ke sengi Christmas, kalong kumni nak ke benta jong P, kadong Bishnupur Bethesda, Oxford, New Canchestris, ke jing seng kan long hakapor shipau beje, sekabah bat bah, kan long hakapor shipau beje. Iban yalam inlong i tuan besan Robert Eldakar, ban pulia berduai rap bor lang karmon, nang ta kandan ka jingruai kerpang, na i Melkisan Paryong, iban ay ke kubor Christmas, inlong i Reverend RG Lalu. Dia menta ausnam kanumdan ka jing yabang Christmas, namar kini ki jinglong jingman jo ka perthai ki bakung kini. Ka jing khawai utrai ka jing rakhi sacraments kan long hakani ka singi utrai ka banwan hakapor khandai bije nginyo ya ka sacrament ka jing pen baptis kito baro ki ba dan jing thumu banwan ra ki barit jopi ban pendap ikani ka kam singo ban pen point ki kerteng bat ki ki jing don kam hapo ka singi balang hangte ha office balang khnang ban la ban pen biang ki jing don kam baro te ka sacrament jing khawai utrai pat kan long haki lai teli ki jingseng nak benta jong phi ka dong Bishnupur Bethesda Oxford New Canchestris kan long hakapor sau beje kala long mantasi senam thik hadin bangi yo ya ka jingseng ka bakum kene macam senam bat ngi kerpat iki pra bangi baro ki riu dekat so ha banyawan banya sim bentalang na kami ke jong utrai ka balang kala pen kre ki jing pen kre ki babiang pemdon ka mancap tieng ka jaka song kan long ka bakloi ka babit babiang Sengobha ban ongi ki ba hayang sam ki bla de ki reud khat bakin wan bangin yo ka bor ka bathamai
haswa begini elek syau senam ubatamai. Ka don kini ka kalender jang ka sinat ka balak penmi ka dor arpo tengka kawe pila banyo ikana office balang ka por long tray badru in saya dia pat ba ka sengi new year. Dia ka special issue jang ka surging it nam ta ka Christmas kalami dia namar ka jing lengkot ka por mla asyuk ban penpoi ski yang kisam handang ila abu ang tu masenrung hayi mane pila yui sengop ha banya syam kawe ka yeng kawe ka kopi. Kita kilong ki jing penbenar ki badan kam kini kapor Samuel lengwai dan ya dan hakini kapor dengan kerpat ia Mr. M pat ki karbujai sengu bahaya kaban bu jing duai nak bentar ki jing aingo Thank you, Dwayne. Kopa ngi senguk men bangila banya poi pat kumne ko try banya seng banya money banya pen krawi gerteng ge jong me par banya score ka kubor ka badan me don man kran hapeng jongi ngi scam ge jing pen kre ba jing ai men sim ge jome ya lau jong shakri bato sha kopa ya ka ai ka bon mi no na u kopa kan shong kan yo bor kan yo jaka hi men sim ge donot ki jongi trying ya ngo ru ye me namar ge jing ku ki ba bon ser top e ge ba me me the ge jing im ge jongi mana pedang kita gijing kerku terangi walam gini gijing ai syaka kam gejome tu pedang ki kenrat kerku ki baon man kraw haba pendan kami ki na bentaka kerteng gejome tu kerku ya baro ki bala ai bagen ki bala no syaka ni ke bentah patrai khamtam e banginang la ban ai la gijing mensim ke donut habangi pedang ni me haka ayom ke bakum kini ko pa sengo gijing duai pedang gijing ngo ke kerteng jis kwes ngi duai amen. Syua begini ya poi sekejap selok nak tiang ke jong blade ini ruai ke jing ruai belai pohon riu, jing ruai ke belai pohon riu. An kayu Yesus Kristus bon pateng ki juang, la kayu Yesus Kristus timenta kelalong, wat kuslai syok nong pop bopli, la kayu Yesus Kristus yangi, ke jing ruai belai pohon riu. Kayu Yesus Kristus bun pateng kijuan la kayu Yesus Kristus dementa kalalong wat kuslai syok nong popapli la kayu Yesus Kristus yangi la kayu Yesus Kristus yangi la kordet kalaban ya barok kapertei da Yesus Kristus lawan kajing lat parbae wat kuslai syok nong popapli la kayu Yesus Kristus yangi la kayu Yesus Kristus yangi. Sesempat haswa begini ya. Pois ke jingkren ai kuble ya parok ke badan hakan ke por. Kidong serai ke balang ke kot komisi balang ke long kemelong ke pak kon samla bot ke we barok ke badan hakan ni. Ya barok para banget ki bi asngau na ki we haki ye kisam ki jong pi ya kan ga jing seng ke jongi ublen ker kui pi lang ba jong ke jing isim bentalem haki ne ki benta jong kan ke jing syakri ke jongi nak benta jong ki we la se ki ban ki we pat ki balang la ne ki we pat ki jingai ru yo dan ki ba yo sngo ba sha skor ngai khuble ya pi teng jong Yesus Kristus bau trai jongi unong pen em jongi unong sus pa jongi utaya ubah bon hajar senam ke pertai ke laap bat ubah kani ke por bukum kani ke ayom Christmas ke bangi ong lawan sekani ke pertai hagadur jong ke jinglong briu ublei lem bat ngi
nak bentawan siuspa ke jim jong kita ki banget ha ublen kerkhui pi leng ba jong ni kapor ublei on pendam ingi leng ba jong men sem jong ya ki jing pendap baro kawai ni ki jing phla jong ke jing khai Jesus Christ kadai wa bon spa snam men swa kadon ke jing penidak kadon ke jing yatho kadon ke jing kedau ba uni unsawan la kalong hakano no korkom ba ki nong yatho le pa ki wei ki bala pensai ya but wei ni ki nong yatho le pa ko mangala puli ni kapor na kane ktier jong blai prophet Isaiah wei ni ki nong yatho le pa ubalong yo bon sen ya kai ka bakrpang sapang jong Jesus Christ halor jong ki wepat ki jing thol pa jong bro yo si bon bhang ulong Isaiah baladon ki jing tho ki bong yani yo ni la khat Christmas prophet nak kata daw masu ai hak ten pareng ya ka title jong ka ni ka jing islok jong ni ka por Isaiah the Christmas prophet Isaiah prophet jong ka Christmas maru deune yo shai ya ke Christmas ya ke jingwan ke jong ublai bari ya ke jing sanshar ke jong ku mangila puli mentan nagal nong bakhandai jong kal kani kitab jong Isaiah bar ngi don ban pen shai ke jing mut jing perkhat jong ab jong hi baro akane ka por ngan yalam jing mut yang hi hakilai bentak ban kong kalong ba Isaiah ulayo lupa ya ka jing temu ka plan ka jong blai Isaiah yo lupa ya ka plan ka jong blai na ka banta jongi bat jisu ulawan bat pen scam ya kata ka jing yo jong ya kata ka jing tho lupa jing percaya jong na ki san spa snam chening suabunan Jesus Christ bat ka jing wan jong Jesus Christ kila don ka jing snok lem ka baar bat kalong ba ka udon kam ban pen krek bu lak ban yo kini ki don kam ke bu de ban kendo na ka benta ba on yo ya kini ki ba se jangai e ka plan ka jong blai lengba ka jing shem jong bar ka jong bad blai dan ka jing yo jong yo blai ko mengi puli ka lanong ka ban riu ka sedam bu ya se emu saya ayo ya blai bar ka balai ka benta ka long ka kubor yang ngau dia pi lengba jong kini ki jing ya yo ke jing asngo jongi ka banang kong kamat bo Isaiah la yo lepai ka plan ka jong blai ujisu long ke jubab ya kata ka ji thol pa bat ken mau ngan ken mau kendiat ter ke bo Isaiah long na ka benta bangin perskem kata ka banang kong kalong bo la yo bo la yo thu shwa bun wan ba shwa bun wan Messiah Umsumile tho tangi ka jingwan jung Jesus Christ ne ong shwabon wan une Messiah ro undan uwei pat ban wan ban pen kre ekalenti ki jong undan wei wan nong unong yalam unong ben ban ong ban pen kre ekalenti bo un wan unus em ko bo ong ba shwabon wan us em kiwan ginong ai khobor un wan us em ba krau kalong gumta bo un sawan wei bat usai kalong ba saupho khat balai le tho phang jong uni ubaong kakhtien jong uta bo perta to pen krepi hakari khlau kalanti utrai Isaiah kum no yo wong un sadan taw nong perta hakari khlau pen kre kene kalanti ke bon wan utrai to pen bet hakari kenja kalanti ba ya blai jongi bon wan ho flangan puli biang se sen ye kini ki jing tho pa jong Isaiah but ngis ngau tho bang ken mau ha bang ipet ha pedeng ko testament berim ko testament bethamai ba saus pa snem kat ko mangi pulih jing pulih jungi ki prophet ki skap jar hoi kila kren hoi kila tho hoi kila pen pau sibon re hadien malaki bolong prophet bakhat do betho ak testament berim jar mes ngau ke jing tho pa chapang ublei lani sipang kanono mudur saus pas nam kapala palat ke jing mud ke jungi bengila ban mudur ba mios ngau ru na ublei mios ngau trat kakten na ublei kat no ke jing lengo
kan no ka jing sngo khuslai kan no ka sngo long depression la ban ong bom yo sngo sio I ka tien ka jong pa han rei hakata ka jing dom jong ka jing mot ka jing perkhat hakata jing kenca jong ka jing bom yo sngo e ru em hang ning yo I tai syarak ibarit bi yo I hakari khla hakane hang ning yo I ko ni pro jing shai badan hakata ka jing dom ka bakrao ka bom yo sngo ka tien ka jong blei ba ini la tabe Baulawan ubreu pertah biang hang ta kariklau. Barka gospel Matius kelenong balai itu ingi kumni bahwa kita kisngi ulawan uyo anis unong pembaptis. Kita kisngi jong gejing dum. Kita kisngi jong gejing pemias ngau. Ulam mi biang une wei pat ubreu ong yo anis nong pembaptis. Udah yalap hakariklau judia udah ong. Tu kela ka bomot. Naba ka hima ki beneng. Kalajan nabo une ulang ta umpat mi Jesus Christ padan batip une ulang ta pala ong sepang jong u da u Isaya unong ya tho lupa pater Isaya la yo I lupa baya une Mesaya la ne une khon uban sawan unlong bola kha kum mdei kum bakha kum gibriu unlong ubriu sisha unlong ubriu Andai unom long kum bakha kum kibriu andai khai unak thesati ar asia nyo khat saw ong hakmi ka thesati kan pun khon kan kharu yo khon an khat ri ka teng jong u Emmanuel para bangilek biang setai se testament ba thamai kan mau ba angel ukren yo Joseph lang ba kajing yo I jong uru ong men se unsa wa an sa khai unu khon ong bat uni an salong Emmanuel kumbaya tu nong itu lupa ublay lem bat ni jing krau jong jing yo I jong Isaya ru kalong bay ula sutu ba unu khunlong bawan unu khunlong barit bam idan bore e un sakup ya ka buram ka jong bulay bar uang kan ikal nong bar khandai ri uang namar hangila khayo khon namar hangila khayo khon la ayo khon hangi te ka jing sensar kan long halor terpeng jung u ko mga puli mena po pulis dang ka jing sensar kan long halor terpeng jung u ban khot ka teng ka jung u bopla unong sela u blay ba krabor pa bam jukot usim ka jing suk ki kenten bat ki jing ki description mau job description la ban ong ka jing batai phang jung ni ki ba kraw kata-kata bu long bopla unong sela u blay bam jukot blay ba krabor pabam jukut usim jong kacing sup bat ngi kan mau bo si chau Jesus Christ pun pau yakini ke bo Isaya ong phang jong u pun pau ka jing im ka jong u ya ka jing long blay ka jong u si sha ban pendep ya kan ka jing tho lepa jong Isaya u blay ba krau bor u be pun pau ka jing im jong u bo long blay ba krau bor ki ong tien pareng u blay long omniscient ma ki jing long jong blay omniscient bo tip ke barok na stang hado bakut gospel Yohanes ar san ke tho kumne bahab ki breu ki salas persya jong Jesu wong reu Jesu shim la sanya ya de haki shim la sanya ya de haki na ba uhi itho ki barok daran kam bo no ron flash phang u breu na ba uhi wa tip ke ke beldan how breu uni khunlong bakala wala long buri pat wala pen pau kata ka jing long tip barok jong ublay bakrau bor kong biang aktien ke jong ublay lane kong biang aktien parang pang jing long jong ublay omnipotent bodan bor barok ublay bakrau bor no omnipotent bodan bor halor jong ki barok umdan kanu ka bor omnipotent God ka bor halor jong ki barok ban ngipin yo I ka jing im ke jong Jesus Christ ki jalong sisai kini udan ka bor halor ki bar udan bor halor ka mariang udan ka bor halor ki eryong ki babe udan ka bor halor jong ki jingpang jong ki priu udan ka bor halor jong ka jingyap ro jong ki weipat ber ka jingyap la jong omnipotent ublai badan bor bar halor jong ki bar halor ka mariang ka eryong ka jingyap jong ki priu jingyap ya ka ba uda devan ma kau ipak jing long jong ublay ki ong ublay long eternal ublay pam jukut eternal dan jing sedang jong dan jing kut ke jong Heshua ban long ke ublay la don baru Jesu flash phang la dehi
Isaiah ilai tu sepang jo ba uni ulong ublei bom jukut eternal God. But Jisu ya tu biang ong kum ni ke Gospel Yohanes ke pra san punya san pura ong mem kidon gibri ke biasala biang persa yo ki keren ben yo ki ong kum no ki keren ben ki ong me medang kena ki ong me mempat don san paus nam kerta me mempat don san paus nam kerta ti mela yo iu Abraham kita jing try ngamudur kilai pho samur ki wa mo kilai ki kilai kentet ki ong mame kena kum ni me ong ayu iu Abraham do Jisu ong no Jisu le tho ki sisa ngong happy menpa 4 kayu Abraham menba 4 kayu Abraham kat 2000 nem men suah Abraham bo ki ong ulong apartment jungi pa bo sedang ni ke jet penrio menba 4 kayu Abraham ngalong I am mo blai wong the great I am Swaban kayu Abraham ngalong. Mending ngalalong ngalong. I am Jisu. Dan menurut ban ong kumta dalam deuta uba kamel de ko blay ubam jukut. Ngis ngoto uba blay ulang uba khoj. Ublay ki ju ki nget ublay pa ublay ulang uba khoj ba Jisu ngis ngoto ngi yo I ba angel ya tho Gospel Lukas ya kamari wang kum ni utau angel tu udah ya tu udah ang haka umen sem bkhoi unan apa umen sem bkhoi unan apa berka bor bah kretam kan ka halor jong phana mar ka taru ye itai bkhoi ye iba an kha an khot ukon ublai ngarang perkhat ini dekat ngasngu ngaimat ngamudur beita beong itai bkhoi small letters mo lowercase uncut ukonofly capital letters big bold mo itai baret badan po yang fai bam idon bor ibalong tang unseen bam tip long capital letters bold kon play bokhoin Hendrai sio kat burang ya saya ke jing yo I ke jing su tho ke jong yo I om tai kan ke jing wan hendrai su tho ri ka dor ke badan kamban sil na ka banta jong kan ke plan ke jong bulai la plan apa hendrai ka dan ka dor badan kam but uya baka perthai barok kan setip sepang jong kumta bat ke nong balai fursan ke dekat ban riu ko ong san ban riu ong nda kumta ye khmat ubamat la ya kani ke bangi kenmau kani ke perthai kum ni haba ngingi klat no nang ni haba kidon ki bapang bat ki bastom kani perthai ba ngi ai ke jing skung tengen ha ke jing syam ki bahayeng hasam ngi ong nda kum ta khmat bapat matla pen pe ba ki skor ba kulut an pleno ha kata ka jaka ta ka por jing sansar jong uji sukres nda kum ta ubre ba ko on renset ko muskai ba uthlej bam nang kren on ruai kanisha ka penpau ka kedo haknya tu jung Isaya ya ke hima ya ke bau Yesus Kristus on sensar handrei ngamut dor bu Isaya kom bu ulong hi dalade unom la ban yo I ki ladam de bu hap ya leng ba jong ki bat leng ba jong ki durio leng ba jong ki jing bat ki jing sitom leng ba jong ka jing ya kendo jong u ban u blai bon yo I kan ka plan ka jong blai ho siau yo I ki bakrau hendrai kala dan kam yo u bon syam thamai ya kala ka jong ka jinglong da ka bau yo I ka jinglong jong blai u syam thamai la ka jong ka jinglong na mal smu thu la dam dei hi bau blai u pen ya kendo yo u bat dala dei hi bat ka poi ka por ba un ya syam ba utrai kalau nong ban riu dekat ban kong ko ong hakas nam bus emu sayo la yap ngala yo I ya utrai pakai bu Isaya ude ban syam ban kong bau blai ulong ubakrau to blai bangi syakri ulong bakrau lor jong ki baro kecing syam jongi bau ni blai ulong bahok bangingim ngim la su ban ya tho ngim la su ban skotho
jing long hok ka jong blay bom jukot blay bo khrau bor ka ba ngini sambyang sai sien pat ka jing sngo tho yala ka jong ka jing bom la ngim lam sngo bungi long ki bala ban le ya kanu jing sngo tho bungi long ki bom la kermyang jong sintur jong a ka batngit ong isaya ko tet yang ya kermyang sintur jong a ki long ki batngit ngasong hablen jong pai lang batngit kermyang sintur Henry Nisam bung ta bungi long bom don dor nisam bungi long ki batngit bom don dor ngim don hok ro ban tre kang jong le perkhat ta ngim don hok ro ban perkhat ni la ban tre kang jong le ane ban ong phang nu ble dan bor krimen situ juma ke ong se juma jong pi ki long ta don hok mo ban kren se phang ble kan don kan ke jing kendo yang i ba don hok ban le ya kane ndrei halo jong kata kawan sko wi pat ke jing sko tho bahabo isaya ong ngang along botngit ngam don hok ban le ngasong ap deng ki bri botngit bat ngan le yu sephang no ble dre wan nu angel nu serap bat u ktai u daur ngading bagade kane ke bakta yang nga dia phi ba habang la snguthu pengim don ru Henry hakajing penyat jung ble ngi kumta habau ta wom la ban don ngila ban yeng haka hok ka jong o nginot ban kren ni ka tien ka jong o nginot ban ya la ya tho i ki we pat sa phang u tau ble ba hok pom dan hok ula me tho namar bal pan kho ya u la pan kho ya nga la pan kho ya phi ta ka bor ka jong man sem ba kho jong ble ula ai hangi na ka ban ta ban dap kam tu ngai ba sko tho ba phi long gi ba kho ngai ba so tho bang ngi long ki bat ngit ngim dan bor ngi long ki de ban bread se liu long ba se khe ndre na ma bo bleu la wan ban long breu ndre na ma bo bleu la ai man sem ba kho yangi ngi la ban long ki tai ba sim ban ta ha jing sansar ka jong o ngi la ban long ki tai ba sim ban ta ban ya tho ya kten ka jong o ngi la ban long ki ba sim ban ta ban lek ha ki mission ban ya tho ba pha ngi la ban long ki ta ba sim ban ta ban ong nga hang ni haden ka tau trai ong yanong in pau isai ong nga hang ni kanu no ko bentai ko bleu la ban ai ha phi ba nga ba ngin sung thu ngadon dor ngadon ka jing la ban le ka tan namar bala pan khoi yang isaya ndre unyo ko ong bat ulak ta ikir miang sentur jonga da u tamot dau taur ngading berhem basim na kaduan ula ong lu hakmi kane kala kata ikir miang sentur jong mi ti ya ka jing bom hok jong me laweng no ya ka jing bom hok jong me laweng no badia ka pop jong me lapen khoi no ngiyeng ki bri wa hok takas nam ka jong Jesus Christ ta ka jing pen set bor ka jong man siam bu khoi ngim yeng hala ka jong ka bor la ka jong ka jing la handrei da ka jing pen khoi ka jong bleng ker khoi ngi lang ba jong ne khu bor jing sung tho jing kan mau jong ngi yaw isaya ya ka e bo yo ki ba se jangai ndre ha swa bon yo ta ula de ban yai lang ba jong kan ne ka jing yai lan ti jong yo ban yo u blei ka jing hok o ni la ka jong ka jing bom la ka jing nget ka jing pop jong o pan sung tho se sen pa u blei la shim yo ngading pula pha saraban kta ya phi kta nga kta ngi barak be asno kita ke boleh asno ke tien ke jong boleh bangalong ubobit ngalong budan bor ban yatho ngalaban ong ngahang ni abo ong boleh we pha yenong in pha ta jumi boleh mentar burang amen sai sen pat ngina poi se ban punwai ka ne ka jing seng ka jing ngong u blei na ban ta ka jing lam jong u ka jing yai ne ka jong u ka jing don jong u bat ngi hadu ne ka por ngi la ban pendap ya ka ne ka jing sakri u angin mi nang ni reng kat ka por jong u jing ban thamai bor jong ka ktien ka jong u na ban ta jong ngi bat na ban ta jong phi barok ba don ski we jaka bi yo i sha skor yo i ka ne ka khbor ka
kabalawan lengba juga ketien kacang bulan kerkui ini ya roy ke jing roy balai phupra Jisu nang penemuan seperti khas yang kulai ben syak iben ai ko pelalong buram yu blai buat yang ngai kan ke jing roy pen kan mau ini ke jing wan ke jing Jing syak jung lor ding pena ko bale thu isaya ke jing wat ke jung yang ngau dia pi bat dia kata ke jing wan biang jung na ka banta ban long unong sensar bakrau halor jung ki ni ap ya ke jing wan arsen ke jung aden gani ke jing ruai kar pa pastor ni reverend SP dekhar ban ai ya ke jing ker khu pen wai jing ruai balai pho pra penem uwan syaperte kahasem kulai ban syai ben o kapepelalong buram yublei buat yanga buat yanga penem halor kadimpna ban uben riu usiu kakuna o kabelaba ule kunta nama jonga pelaba ule kumta namar jonga Jisu nang penem kumba men hendai habang ayat sakmanala utrai klem taduadu kro yang alajngai ukot yanga ukot yanga ukot yanga klem taduadu krot langa lajngai ukot yanga Jisu nang penem na breng unwan riang porki nang janjing kular kinang tiang o ngan sayo ina breng un yarbiang na marjonga na marjonga marjonga o ngan sayo ina breng un yarbiang na marjonga What I do, Bagajing, I go up Bianca tribe and of the age you just Christ. The age about Blake Park on the bomb Jocadula Palo corn, chicken and potato and penny. Lambak is like a penkin mau, but what young Gajum Simacode. Kanya done got body. There was same chicken in skull. Love the Blake Park, Blake Code, Blake Simacode. None of the task you Bob Zucaro. Amen.